kiba bun kiba wan kha ti kidon kiba khat riu kiba khat nyau snem ter henry wat ban ong khat plas nem ru hajing sya kadang kena ba bakin pun bakin kha bakin sumari lung kam dei kakam kai kadai kakam ka balong serius hadu kata ti kani ka benta da shisha kadai ka kapot ka babiang hai phi ba phi le e kani ngan bu kum ni kong ni kren physically nang ta mentally but ke ba kata hadin bu ti hakaliang ka met hakaliang ka kot ka khia mo haka met ka phat jong ka kan thei lada ka shong kha khna ke ka banja bet ni kong kan kata ya ka snang ka jing du na snang namar ba haka tu ka por ba kidang khi dang san kadang dei ka por ba ki kidang dei ban san kidang dei ban yo ki jor ki jing bam ki babha ki ban te ya ka met ka phat re haba ki armet pat kata baro kindu no bat kan hier namar ba haka por ba armet kindan kam ha ban dan kasnam re lada ka dei ka por kidang ret kanduna namar ba kanom dap ban pensan perang ba yaitu e ka kemi bat artat ya u khot nama tangela di ru impat dap kadai kata ko nang ta lada kidang kena kin armet kinom smuthu kin ba me ki e kin le kumno kino ki babha teng le haba kitit tangela di kila armet henry hikmi ki pa kim tit te kim nang kumno ban sumar ka ba arpan kata kadai ko namar klem gijing tip jing pa kila da armet kumbakat tu kan ni banai kadai kata ajing shan namar ba habang ni armet nadu mas armet ngila dei ban di kidawai ngila dei ban di kidawai vitamins ban yarap yaki henry habam dan batit kimle hiru tang shaki jaka sumar namajin lada tip le kanjin khamha ma bakin long kata ro kan simentoy mulumala kata ko nang ta ka ba arpat ka kijing ta yaki shing bat yaki thir pe ha ka tu ka por nadu khat lights nan kishing kidang dei ban san andre enda ha ka por pi don le si khat san khat riu snem las dang armet ha ka por armet ka met ka phat ka kela ba nadu kli hadu kazat ti nadu uklong snam nadu ki khlai nadu ka plakun ti ha ka tu ka por kalong lada ki armet ha ka ba kirang khna kalong kumba kamet kapat kahapan san kensan namar ba kahapan ailat na benda ka jinghe ka jingsan jong itu iklung ti haba kidang kena kila armet kan kata ikishing kin ya kishing ya kithir bat kene kan long hadu syirta kanom long tang hang tu wat ladang ngidi dawai ting enda kila he lasan ru kanang kata hi ki kata kadai kowe nang ta keni kalen tikha namar bukis ing ki hapan san kensan kalen tikha kan skap kadang red kadang kim namar kampat dei bakan he kan san ti haba hakum kata kapor pat kampat san ha kan skap kila da armet hakapor bakha kan syam janjar ha ban khai iklung namar kalen tikha kan kim bat teng kan kta ya ka kemi khamtam lada kim poi shiki jaka suman desi babun ki kha hayen namar bukidang red kiting bandek shiki hospital ti katuru kan poi shet teng hadu uput ban yap klung ne nyap ka kemi ti de ka kadau te lagi miap berarmur ru kadon kejing ma teng hapor bakha mla ban kha ban syutan ti katu kan kata bhai ya ka kemi kan belit kan the snam palan nang ta kan sakut ketuka sip kasi ke bagi ong ani ke placenta ke bagi ong ni ki doctors te lada ka poi hau ta uput kadon ke jing ma hadu kata na benta ka kot ke khia jong ka kemi haba kidang kena bat ki armet pan kan kiu ke BP kecing kiu ke BP kalong syirkhi bha ni kawi ke bangi khot kata ka pre eclampsia ka jingkiu ka BP henry kala kiu hadu kata henry ngidang la ban control ni ktina phimo phiang kiu BP ka dalabun kasnam ka kiu BP ne kumno na dah ha ka por ba armet kan dei etang ka jingkiu kasnam henry ka kata eki thiet ngila ban ong thiet snam ti haba
pi habaki armet pe narbenta ban ai bam itu kelung lahab ban uklong snam lahab ban tre kamstet ti kataru kadi kawe makan kiu ka BP ti habak kiu ka BP teng namar baki dak kena kan poiru arahadu uput bakin kiring ti lada poi hadu uput bakin kiring teng kajanjar bahayangi bangin sumar namar hak tu kapor ni hap ban pha iki namar kumjung ni hungning padon ka ICU ni hap ban pha iki sesulong namar kidon kam banda sumar bah pila jumat kita kikis ngibun bah ngibun bah bak ki khap ki ba ni hap ban le kumta ti teng ki babun ki kiring hayeng ro ti katukan poi ka jingma ken lada kim poi ka jing sumar ka ba dia ti kata kajing bangi hap ban yada na kajing klat no jongka kemi hakapor baka armet de wat enda kila piang ka aktaru teng kini kajing pang ki judan en rei lada kidang kamret ka aktari lete ka kata hadu kata kajing ma kala don pa be kajing ma ho kalong kumta de ngide ban husiar bahade ta kadaung gi yele kat bala ban ong ki kena ki badang rit ni ki kena samla lada kimpat kot cha akta ke bebiang ba wat yele tan ban shongka por ba bidang rit badang kam kena kamut ba ha kajing sem de pi mo wat khat pras nem lo kadang ini don kami ban kam cross ya ka cross ya athus nam arpo nam kala khambit ya man cross ya arpo madangi ongkas nam ke babiang ti lesi sau absat nam andre babun mentakim poi ba syataru ti em lekat kum gaji sutu de pi doktor mo tu pi sutu ba da kum no ki de bentam me ka arpo ki de bentam me ka arpo bet madangi shongkha dang kena le nia kran ba kini ski menta ba kiting ya ka jingpang cancer tang la kamri ki kena ki bat ting kata kindi bet kini ki balakam orang ba desi sao po sam snamo tang la thut kumnu ka jingmong kente kila ukan shengi namar ba kiting ba namar menta kila jele hiru ka jingpang cancer le CPO sngawi an nashani nashtai ki bahiyeng hatsem ki parashno parathau di hak tu kapor kiting ya ka jingpang cancer ya kata ka bagi khot ka cervical cancer ni ka cancer jong kaplatun enre katupat ngideban snuthu pa ngideban ting nadu bangidang ret namala dan syongkha kena kata ka de ka we ka daw ka bokongsan ka ban penlong ini hadin hapun yo ya kata ka cervical cancer kajingma kala ablupa bala lalu ti kena ban yo cancer we kemmo kalau kini kidai ki daw kiba keta ya ka shongkha kena kata haka physical part di haka mental part pa bet ladangi shongkha kena kamdei tang kumno kajing kam sngo bha tong shiklit mandi endala armet ban lahak ban perkat ban kumno ban sumar yukun nginle kumno ting gitu nomor bakidang kena kampat yar kejing bujung perkat bat ha kejing kela ketsan jong kamet kapharu kan keta ikejing bujung perkat ting I babun sin yo kita kejing pang depression ha kapor ba armet umsuthu lakul mar kejing bujung perkat di dawai umsuthu ban sumar bahaya ladiru umtit briushu ti kan ka keta bah ya kijing mut jing perkat amar ba kimpat la ban pediang jong ya kamet ya kata kijing kela kensan jong kijing mut jing perkat jong kamet apa ti enda la khai kelung pat yo sa kata ka we pat kijing pang jong ki jing mut jing perkat kata bengikot ka postpartum psychosis ka ba kijing pang jong kijing mut jing perkat enda la de khai kelung kan poi por ba kim nang tak ban ai bunyi kelung ro amar kim su thu shu kidan ha e kalong kumno ikum itu ru ni ha ban pha shiki psychiatrist but kajing di dawai na ka ban pa kitu kajing pang kalong shilin dia kajing ki ti data ka daw ba ha kajing bujing khat kiri kini ki atli ki bangi juyo I haki ki ba armet dang ha ka por dang kamret kata depression ba kata postpartum psychosis data ka daw ang ba kamha iki kena ki barang kamret ki samlalut bakin armet bakin bat ye ikun namar bawat ya ladiru
kejing pun jing perkat hakamat kepat jongki kim par kot bor ban kit kat ya katakan dekor kebakia te abai de badi khenlum bad ke ai thrai ka ban kta ai to I khenlum pet kejing ka haba ki kena ki armat ni ki samlang lut ki armat ke por bidang red kejing kta kan kta pang ya ka kemi Henry kan kta ru ya I kun tingyu I bun sien bagi kun ki bakha haki kemi ki barang kena kin kena kejing khia ka por ki kha nang ta ki hak namar ba kalenti kha ka pat piang ka kemi kadang kena di ki kun ru kin kha klem da dapat dapat lani kumbang gi ong ba ki kita ki preterm kin posh kita preterm labor ni preterm delivery di kani ru ka kta iklo namar ba kampat dei ka pori I ban kha andre kila shukha kumtu namar ka jingbam piang ka mek ka pha jong ka kemi di nang tapat lada hapor ba kha lada ki kha yeng le la shutan iklo klem da don ki oxygen klem da don ki injection ki jing sumar ki babiang di lada ki kha yeng le di kan kta shibun ya ka pet ka kya jong I klo nama la shu se jubon la shu se jubon te ka menta kum khina kum shuban chi omo wat I tu khenlum bala sei lamba ki kor ki bor ro so ban ong ba kadang kta wat te sai gitu ki bom pendan kam kor ki bor lain deh ki bom dan ki dokter sa ka ka por ban sumar ya iya ka por gitu lela no kai kan kta ada kan nang ta ki kini ki kun lada piu I bahaba pada kai ki ro ndai lada ka kemi kadang red kampak nang ban ai bun kam nang ban sumar kam nang ban pentia I kun nang ta ban ai dawai I kun bat kini ki kun I babun pun sen ki long ki kulung ki bat trot bo bat ki pang kha nadu barang kha la le bat ki dokter seman kapon re jing sha ki kulung ada ki biang ka kemi biang ka jing ai ban ni ki kanong poi shot ka pu nama ba tang naka jing ban jong ka kemi ro ka biang ban pensan ni itu I ku nama ki ji ong ki doktor ba ka bam ka ba bahata mi khunu ka de ka buin Henry la kata ka buin kam nang ka bit ba biang te mo ba lalu ka kemi ning kong kini gigi barang kena empat nang te batang ban bat ikulung te kumaki hospital ni hak ban kikai ya kata kumno ban bat ikulung kumno bila julap kum kita ro empat nang tang kumno bat kun te kata kade ngalak ban ong kata kade haka physical part I kulung re ke badon kam ye ikon habang ila don ikon kinon kam ban ai ka jing e ki nai ka ban kadang kena kadang dei ka por ki ban yo ka jing e na ki kimi ki pa ka jing ya na ki we pan re nang tai ila don na ki jong ikon kinon pa nang ban ai ka ya ka jing e ha itu ikon indu ka ka jing e ka ba janai ka ba pura na ka kemi ka khai ni na ki kimi ki pam de tang kemi Niyo iya ka, jing sneng ka jing karago. Kinang kena, kila day kinang dangdon kam, Bansya sneng, sya karago. Kanray kilayo ka itong kum, kin sneng kumlo kin kum. Tingyo iba, pada kalong kumta isin ay kulong, namar ba, kajing jod. Kalaway jing kulong mo kan kajing jod tikan day ikum. Kalaway ka jing kulong mo kalong du jing karman pa. Nadu barang pa. Minta abai dia baru senang pada agak kau kia kumno thalai ni. Jangan nak tahu senang pat namar ba namar ni ba khang ba pun di hajing sai kau kia cakap kam dak kan dan rei kecing tai u kan dei kecing ka mentality ka mentality jong namar ba la dei buha man pakat la don lai pun don la lock don la kalok dan am di ngan le kumno nam ni iba bun sin untuk kan kulmat no kajing in Maria yo bri namar balik ka kiu ka responsibility ning kong si kila shuyat untuk kabam ka di yo na yeng kikimi pa pendiang iki na dong sedong ka school ka kelas kita ring ta kila yo la ka jong ka lok lai jong pun kim patit nama kinang kena si ka school ro kim pat pendam
Kim lek bala kumno kim julek ti kata kalau kensan nak minta jongki bat dei tak ada bun sin ki no kim tua ban shim ya kata ka jingkit kli nak minta ka kemi nak minta ikut bat ki no iki ya kita bikin ti bakin kit hi lagi ki no ya lai kurim ya lagi ban ki ong em ni bat snolong ngin sa shwa ni ti katu gade ka jing kta si ya itu shimpa cukup mental ada di ya shong ka shong kha shong man kam de yang tang kam de tu ka jong kin the do shin la aba kila shong la tan kam ka ta e ka yen ka sa kum thup lang ki bahing lang ta ka de ka shong kha shong man ka de jong ki ar liang pur ki ar liang khan de kam kam han ni de aba ki dang re pa kan ni ru timpat sentuh ini keren kha unu kenu ki kemi kha kenu ki kiau kenu ki tau ti kata ru kedai kuai kadang sengai kan timpat lihat di jembu jembu khat bani keren sampai iki nang ba enda kiladon hayen hasen kajing ada hap tentang jong kiru hap tentang kemi ku ba kan nak teng nama ka shong kha kam dei kan ikam snow ha ki hapan man pun min yo pendap ne min le lui khon nang ta ngin lek bela kuno te hapdeng kita timi bet ke jing kuma ke jing kerja ke jing mai di hasan te den nak dau batang kendiat pol le pat yeng ya pat sen le khat te hak or kidang red subu menta ki yo riu khat nyo khat rasna arpos nem ayo lek si iwe lani arbut ki kun dalak khambun ki kun nei la khambun ki kajingkit kli kajing don kam ki babun ti kis ngoling a bat ya ma hing hasan kapoy ha kajing ya klat lai khat nga bansa marwe umsno la man lek mtaro ti hak ta ka ba arpo atwes nem la yo armur kilok mani long kila poi sya ka jingyo bun mut ki tengah ti kani ru kam ha na ka poi no sya ka jing langkar ka sung kha shong ban ho kede man dapat ikini kasi jong in ta sya te ka shong ban ka long ta ha kam kala long sting khau namar ba ki shong lok ka por ki da thna ki e bha ban sum tho ya ta adu ka no jing khia jong ka kam shong ye iba ha kani ka juk jungi menta bakala jelai kan kani ka shongkha khna ti na kentu ning kong e ya ki kini ki pa kin pikir hai la jong ki ku aba ki kun kilas dang samla kila dei ban penlut por ban keren ni ki ban hikai ki khamtam ha kalia ka shongkha shongma nila nim dei ban shenrang ban keren shapang take sexual activities namar Impet hakini ki juk jungi menta ka ki step ha kan ka technology ki ladon man lagi pun sama ki don ka mobile hati ki berkat ki perthai baru shikalo ka don hati jumpu ki yo ilut hangtu ka babha hangtu ka bab sniu hangtu kan rei habang ipet ki no hikai ni kanu ka babha kanu ka sniu kan rei ka dei ka kamram jungi kini pa bantip ban hikai la jungi ko ba kanu ka babaha bat kanu ka basni hindi banyak keren ba wadai ngidon kisamla kapor kidang ket kanyalam sya tingiri bantip baki kun joni kin ha kile kulo ki parlok jongki lang tanimla ban ailat itu kin syong jar marwei la marwei kaki kamera kya jongki rengkat tang lagi Nyim ni ban ailat ban lang samla nyim ni ban ailat hindi ban encourage ki bakidang dang dei ban pendap ya ka jingkuli kidang dei ban lesi kata ka bakin yo iya kalawai nama ha ka pol bakidang ke kinum yo i sei kin bat kot bor ni rut ban yo i andai kare kam jugi kini kita bati kai ki kun ladapi kuli kwat ha ladapi le kuli kin ka lawai jum kiru kan long ka patna ti ladapi chong kha han kot badang ret bat kan kup no namar ba kinum la shu banang teng ki kuli ni bati kai ni ban long ban le kan kam ka ba
kuat banget. Nama bakal kelak tak iki naduk makinan. Di nangta sekoi pag kebang milap kapok di hospital jumi. Babun kasaitin tolong kemudian. Pada kini kita kilak buat pada kilak hamrang bae lebih. Hari nama kila yo bun buat kikun. Di sesnam asnam la yo armut kikun. La buat jantan. Di yana bentar kita kikun lingkong kilak imo. Kabar kikun kita kilak kain ba kilak sama kilak tepi. Di kilak petang kini di badang kampret. Di kita kibala hepat kilak ino itu. Di lada nilai untuk kamhan na penentang. Kemudian kalau gumba klaim pendep kurs gitu. Oh, kita dapat. Kalau gum klaim pendep kurs ya, kita gue last dang ini. Ngasemua ba ni di pan hapan buat dia ke family planning. Apa hospital ni kaya kata manau we pun we pat kedai bandon ke jingcai ke balai laisna. Ni kanam kata itu kami kanam kata itu pun but habang di pencengai kunta minum yo di sibun buat itu. Dia baladan yo bun buat itu nilai kajuk attention kajuk kajimpai kajing semua nilai ban ai yang itu pun kita he bat ikini pun kita dang red. Jadi ben sumpu ya kita buat. Tapi i babun sin pasai tu kalau kita tu. Kini pun tiba yo pun nak kamret yo i ba kini pa de gitu ada pun itu. Tiba kin maksud dan teknik itu. Bun sin di kalau kita let's say exception only hantai kan dan mereka ikut mila untuk hospital di kan long mereka. Kita kadang tentu ni pun ini pa. Batin dan sumar kita fikir bahaya lah tu. Manta ke sakwe pat ke ba ila ban yo ke jikai ke dei school. As school manta you don't health education, you don't biology class. Kamrei habang di kren satang ke sexual activities pat tidak senrani pa. Kamrei ke sex education haji syahat school ni ada Kak don kame. Kelak dan kame. Haduk kata-kata. Nampak mata yo itu jikai kibab yang kinom tarik rumah ya ka shop. Tentang kan kalau ada yang di bagian dah fikir tak hendak sumar kau ini agak pedeng ke bah ngiyok kem na pi long bah hoi kita kiwi di bentai ke bah setanat hi dari kau ini agak pedeng ke bah kebetulan kam bah ban pentip sek gimlang salam ke bah ki school dongi kila de ban pela jimut seka sex education entah ada yang ya semakin dia bukan itu kayak jimut itu. Nasional lihat kenika chat mau berarti itu. Balada syungkha kena ke result kaban itu. Balada syungkha kena ni haban pat school no. But ni pendak show itu jempuli itu. Nangta haba ki syungkha nang kena pat semua umno kaya ika syungkha syongman bayok bun buti ko. Namar bakal cengai ha. Nadu let's say ladang ye kran syang khatas nam adu saukusan senam kepor keba ni kepor kebadang dei kepor pun por kha ilada nikah hati kepor mungkin yok bun mukiko berhaba yok bun mukiko kinam la shu ban pendap ya kayeng kesem bat habam nang takim biang kekamai kekaji kebabiang ilada kini kita bukan poi ke jingguri pura hayeng kesem bat kan pra kalong biang kalong sem bat hakabakut ja ayu jat ke yang kesem, jat ke kuantiti, jat ke ingat kesem. Kalau sibuk kan ega kisah kalau kita don jimut lah. Di kumbakat nungut ki kis pilalap, makini gilong kami kila klat no, hampa ki armet, mat ki deh artai bakat no. Nadu bangga sang bantration ostain nadu ajar kat kendai nadu mentang am dak mau tikna ndrei adon kumbang sausan gud kibaki kemi ki klat ha kapor ba kidang armet ban bun sien hi kide ki kemi kiba don kiba kat kendai snam kun baning kop dan kiba lai snam kiba la yo bun mut ki kun life nem adon kat we kat arma tika met kam don bor show
te kidon ru ki bala sampus nan ru en rein yo I ba kadai ba kila stang shong khatna bat kila yo bun mut ki khun hadu makamet kam don borshu ban kha batang pun batang kha namar ba la duna kasnam la don sakiwe ki jingstam ro kabamut akal lai kusnim la don bunut ikun do ila kha na duk badan kandang kan kadang ret artan jong badang gi kli ki te kin sedang bai haki khan riu khan news nam ne to ya kata phi keno ki ti yo se ka dei ka ba ka jing bom nang jo phi la ne ka jing bom bit bam biang ki tiar ki ko ra po hospital jong phi be lada ki wan bat ngi bat ki sumar nadu ba ki dang sang armel wat lada le singan ong wat lada ki la yo bunut ki khon ro ngidang la ban sumar ki namar ngila pe ki nadu ka basda henry ka jingkan tu ka jongi te ka dei hi kata baki dei ban buat ka family planning ban penjalan na uwe kun chu uwe pan ban ni kla dei ban pendu namar ki ha ban perkhat hi om tang na ka benta ka koi ka khia jongki henry nam ta iklung ro le si shubu menta lai polais nam ko mo ong pi ki yo khat we khat ang ki kun kindang kha hadu sop san san ka numut ki kun ki mut bat kha kida dei bandan la ka jong ka plan ka baka tangut ki kun ngin kha ngin le kum ta nak bentar ki kun kabamut kam dei shu kan da ga jing bam pat bit diam jo ka hospital da phi jong ban ong na bentar ka hospital te ngi ngila le lut bentar ban put ru ngila la ban sumar ki ngila la ti la da ki wan ha ka hospital ha ka por ka babiang ngila snu thu ya la ka jong ka bua ka hospital jong ngi ka la ka ni ki la da kim la ngin pha shi